Pulai shibon ya pi baro ki bapet ya kanika program ha kanika por ngi nakaliang jong ka jingeseng kena balang Presbyterian New Nongston ngi sngau ban aingo ya ublay ubala pli kalat bangin yo ban ya shimbenta ha ka Good News TV jong ka jingeseng samla KGP sinat sep ngi kabala ai kerteng ki per sara te nakaliang ka jongi ngi walam kini ke program ki bakerpang ha kanika sngi bat shua bengeniat syakmat ngakerpat ya iker dami nongrang idiang arti lingdo isakawan biang lingkoi ini na ila kerkus naitang bat irilariti lingkoi bakin pule naga ketien kejong ublay bat kum jeruk ngakerpat ya idafni kasi nongrang ba inbu hagajing duai hakan ka por ngin yo ban ino ya ki atli ki benta ki balapan kre da ki hep ki barit ka baningkong ngin yo ya ka action song hapo ka jingyalam jong imis yo lalingdo bat imis ibadat biang yo pnyau ka bonbut nangta da ka panel discussion ka bayalam da imis s sangleng ko ki hep ki barit tungin ya pet bat shashkor ka khubor ayu ka bangi yo nakini ki atli ki benta Minggu yang
Dah hagan ni ke step ngi sengoban aingu yo blay namar ba uladon rengkat bergajing ya seng kena balang Presbyterian New Nongston. Kani ke program ke bangin le kani ke sngi kalong ke ba compare POE hang ni ki don kini ki hep ki baret saungot na po jong ke balang. Bat ngin don gajing ya peleu jing mot halor kattu kat ni ki mat ke ba kum ki kena rit ki sngo kum no sepang kini ki jing keli. Ha ki jing shishay kani ke bentala de ban shem da ki samla ki ban keli jing keli. Henry kum kilong kumengi sengo bagadon ke jingkit kli ke bakhya bahai ngi kum ki keme ki kpa bangi kwa ban tip ban ngi de ban yes ngu thoru ba kani ke generation gap ha padeng jongi bat ki khlung kali ya pher ba kum ikme jong kine ki khna ngakwa ban kali katto kani ki jingkli Tishwa bangan kelingan keli ngan ya iwe namar ba ngi ngakwa bakin itho bangin pet itho kanya lede namar ngimtip kidai mano kine dengan kerpat ikini ki kena ban sengo bahaban ya phai satai haba phi introduce ya lede khnang ban yo I bahaya ka dor jong phi ru ma de ke jing ya seng kena jo ka balang Presbyterian New Nongston ka don kani ka panel discussion ka bangin ya le ha kani ke sngi tengah kermen banga kit bokit ruyang ya phi ba phin la ban ya juba bahaya kini ki jing keli ki jong phi tongin sedang ni ba sengo bahaban pen itho ya lede Keteng jonga kede rang masyaki lendok rang ngali school ha KGP Sinot Sapni Higher Secondary School mentang asong kelas 7 Kaketeng jonga kalong ubari dondor lingkhoi ngalet school sha Anderson Higher Secondary School bat ngasong ha kelas 7 Kaketeng jonga kade ideal hador longrang ngap late school ha primary school ngasong kelas 3 Kaketeng jonga kade almonri marweng ngalet school sha KGP Sinot Sapni Higher Secondary School Nongston ngasong kelas 4 Keteng jonga hame manpha elongrang ngalet school ha Mormon Academy ngasong kelas 6 Kaketeng Christian Langsnaitang ngalet school ha Hubert Memorial School ngasong ha kelas 6 Kaketeng jonga kadai ine bapan kemen lingkoi ngalet school ha Hubert Memorial School ngasong kelas 4 Kaketeng jonga kadai HI Sabenta lingkoi ngalet school sa Anderson Higher Secondary School ngasong kelas 5 Teng ai kubelaya phi ki hep ki barit barok prangot ba philia thu ya laki jong ki kerteng ngakarmen bangan kan mawi ki kerteng jong phi te mentangan keli jing keli ya phi halor kini ki jing keli sengo bahaban ya jubab kat ba phi sengo hakamen sem jong phi kum no phi don haka jing sengo ngan sedang na ine bapan kemen lengkhoi ine phi late school shano phi ong ha Hubert ayu Hubert Memorial School Makwat phi shong class 4 ma tapi so tenat ke subjek ayu ngas ngotenat kamar ya ka maths kamot phi dei khna ba start ba kan ba phi so tenat ke subjek maths kamot phi dei khna I ba start ba phi so tenat ne em ban ni school sutenat phi ju pep school ne phi ju pep school pep tapi dah so tenat li school tam dei ban pep balai phi pep school phi pang ne balai pang to te phi sai le jing seng ne em lek phi le jing seng ayu jing yaseng kena person di school jing ya seng kena bat Sunday school tu belai undon kat bat phi ine ku belai sibun naga benta ke jubab ke jong phi de menta pat ngan keli jing keli ideal phi dei baret tam na pedeng kini ki samla khna ki badon hang ne ban ngai scam ba phin la ban jubab ka bangangan keli jing keli ya phi ma phi dala he phi kwa long ayu aku along kum pulet ade kwa long pulet ma ni setenat setakam jong phi balai kwa long pulet namar kwa ban yarap ikibreu haka jela jongi oh phi kwa ban yarap iki breu haka jala jongi te phi lat phi long pulet phi dei pulet kristan em te kum pulet kristan phin le ayu yarap play phi kwa ban yarap yo ulai phim kwa ban yarap iki wei bikin yo I u jisu ha phi kwa mo te sanek kumta andala he na phi la long pulet
sayat bahai ka kam jong phi drei baha kum upulet ai ba ujisu unwan hakadur jong phi ki briu kin yo I kadur jong ujisu hapi ma kublai sibun ideal chong ala ji sngo ba phi sngo tanat baha phi kwa ban long I artist ke jing im jong phi indala he balai phi kwa ban long kupta Aku ban robot pen nga ang nut baki pinting jonga kan long ki ba pau ba ling ba ki pinting jonga ai ba en yo I ya kadur jisu hanga Tamanta padengin pai sai ame hame man baha el nong rang ngakwa ban keli jing keli ya phi hame kani ke jing keli kata kalong ke ai ke jing thmu jong phi ha ke jing em nga kwa banlong uwe na kirang yala kai bol uba pau nam ngan yai praktis pa hadu ban ngan dak pau ai ba ublei nyarap bat ai borenga to ngisu don bok kani ke por ba ngidon ini inong yale football ngingit scam ba pin poi hakarang kat Ronaldo ma bangin yo na kabalang Presbyterian New Nong Ston uwe Ronaldo kani ke por pat ngin yo sngo saya ke jubab na ibari dondor lengkoi bat ngadon kani ke jingkeli ban keli ya phi bari kum ukhna hapo kabalang hato ka ei ka kamram jong phi Kum kena hapok kabalang akwa ban kit kya ban let testa shabaro ki jinga sen kam tam ya ka jinga sen kena akwa ban long ukena uba tipsngi ba baro kinyo I kadur ujisu hanga ngan long ka nuksa ka babha om tang ka benta yalade hinrei yaki para kena bara jeng internet itu ba da jubab na du ko man sem to blame ker kuya phi bari dondor ya kani ke jubab jong phi tengit scam ba pin long kumta hadu pin da he dasan ko blai sibun Menta padengin ya pai sahi ne I para khna I jongi I bakerteng I kersan lang senaitang tenga don gede gejing keli kersan ya phi ka ba ongkum ne philong I khna I bakum no nga persang banlong ikna iba tips ni iba ko ngo ya laki kimi kpa ba ja kinong hikai nga jutuai ha uplay ba unyara ya nga bangan long ukna uba start ha bangale school nga don ki para laingot bat nga kwa banlong kan nuksa ba bhana ka benta jongki bat onda ngelarang ba nga kwa bangan long ba bha ba baro kan I janga ni so ich sat te jubab te ba jongi pidon ki para laingot ma Pigwa ban long kanduk sana ka benta ki para jong phi to blai undon rengkat ya phi me I pa jong phi ya ki para jong phi ru to phin long ba start ru mo na phi school khuli sibon ma kani ka juk jongi kani ke juk technology but karukom pendon kam ki technology kalong ka badon kam baha haki yeng ki sem ki jongi ki cakatrai ki jongi ngi pendon kam baha ya ki teman tangan keli kani ke jing keli ya irang baswaki el nong rang kum ikhna phidang ya red baha phio I kum no ya ki breu ki ba pendon kam ya ka mobile Bon ki breu menta ki belarang ba ki pendon kam ya ka mobile bon ki menare ber pendon kam ya ka ngap khat haba ngalayo ka mobile la ka jong ngada pendon kam hok ya ka ni so ich sat igini ki hep ki jongi phio snau ma phi barok prangot da phi la yo la ka jong ka mobile man ta te phin pa don mobile em phin da pendon kam hok ya ka mde ban pendon kam kulmar ban ya shong sekendong seken shrot ban ya le kai tu ka mobile nri phi de ban pendon kam hok ya ka ku beli sibun rang baswa te mentang idon iba khaddo iban jubab ya kan kidi ki jingkeli ki bangi labu hakmat jong phi ngan keli almond ri marwen almond phio I kumno ya ki khna hakini kisngi ki khna hakine kisngi kilong ki baladu na bha ka akor ka burom na do na skol hado hayeng kim da ko ngo bha sho yala kme ki pa bat kinong hikai namar kata kadon kambha yang ngi bangen yo ya ka jing hikai ka babha na yeng na skol bat kham tam hakabalang ni so tenat sat tarukom jubab kini ki hep ki barit
pi kular banyalek kumta Pio em ke jing kala manta jagi kena bun kim dadon ako don buram syu na kata kadau kadon kam yangi ki kime ki kpa kadon kam ki nong hikai kadon kam hakabalang bangin yo ke jing hikai ke baha na ka banta bangin kenteu ya ka akor ke buram jongi teng ai ku bele pi baro prangot wala pi di kena ki baret ru pi le persang kan bala ban jubab ya ki jing keli ke bangabu Ahmad jong pi ngai scam kan ikan long kan jing bantoi ki para kena mau ki bapet ya kan ke program kan long jing mentoi ki bala he la sanru ngai scam pisanang ya kot ya kya ya nang ya san ya rang ba ha ka jing long jong pi ba pin long kan nuksa na ka banta ki wei pin long ka jing shai na ka banta ujisu te kan ni ka por kan ni ka panel discussion ka jongi ka bangi ngeli ya persang kum ki hap ki baret ka lakut ban ngai scam ba kan long ka ba job ru kublai shibon ya pi baro ngai scam ba kan ni ka program kan nang ya seprang na ka banta ka buram jong ublai amen